Kajing puli naga kitab baningkong ki Makabi kalenong ka baningkong kadikot shipo du khat san saupu wei du saupu lai san pu sau du san pu nyeu Henry pu ar adu Henry pu sau lami utiet bapom u Antiochus Epiphanes u khon jong siem Antiochus u neu lalong u koi di jamin harum plus dang bensyar hakasnem ka bashispa lai po nyeu jong kahima ki Greek ha kito kisni lami na Israel ki Breu ki ba le bi an bat kilaya lam makalaya bun ki Breu ki ong yangin ya le bat ya te jutang bat ki centil ki ba shong saudong jongi namar nado bengilaya khlat na ki bun ba ki jenjar ki lawan ha palo jongi kene kajing a jing mut kalapen subhai ki bat kadro kan ne na ki pai ba kita le chong shen shao sim badu sim mula ai bore ki ban rakhe ka dustor chong ki gentle kum ta ki la te kalampong ile kai ha Jerusalem kat kum ka dustor gentle bat ki la weng no ya kita jing ot share bat ki la lendet ya ka jutang bakhut ki le te lok bat ki gentle bat ki la di ya la di ban le baman tiu sim la tho shagi ma chung bro ka wei ba ki Breu bro ki day ban long tang uway pan but baway uday ban ino yala ki dustur gentle bro ki la priang ya kata ka hukum muslim wan na ki Israel bon ba ki la priang subha ya kan yam jong ki la kenya ki blai thau but ki la le sang ya kasaban te hagasngi bakhat san jong banai kislam hagasnam ka bashi spa sau pusan kila penyeng ya ka blai thau ba isa imet halor kaduan jong ka jing kenya thang kila teiru segi dawan kaleng sodong shnong Judea bat kila thang dohom haki duar yeng bat haki surok shnong ya ki kitab jong ka an ki balalap kila tar leng khol leng khai bat kila thang da ka ding lada kilap bau no Breu don ya ka kitab jong ka jutang ni lada uno dang bad ya kaan karai jong sim kan penram yuta bansha peniam Henry bun ba Israel galian skam bat kilarai hala do not banom bam ni kjing bam ka bom khut kila jit banyap ban ye ka basha pen bersih da kjing bam ne ban ye ka bale sang ye jutang bakhut bat kila syayam bat kjing bitar shla ka bakrau ka lahir halor ki Israel kaktian jong trai kasam bashispa khat khendai to ai jing em yang aku trai pan ngan ko ngo iki hukum jumi la taleb inga da jing bitar ya kirius new di walandat ya ka an jumi to ai jing em yang aku trai pan ngan ko ngo iki hukum jumi wala ki jar kirius new ki seruya inga ya ka an jumi ngam syam la klen to ai jing em yang aku trai bat ngan ko ngo iki hukum jumi to suspa inga na kajing ban ben Breu bat ngan sarake ki adong jumi to ai jing em yang aku trai bat ngan ko ngo iki hukum jumi kito ki baban ben yang na kajing anut ki lapoi hajan kijing ai ba na ka han jumi to ai jing em yang aku trai bat ngan ko ngo iki hukum jumi kajing pen em kajengai bak na kirius new ki bombot iki an jumi to ai jing em yan aku trai ban ngan ko mu ya ki hukum jumi kajing puli na gospel bakut kat ko Lukas kalian ang bakat pra kadikhat ka balai pusan do sa pulai
kalaja habau Jisu lapoi hajan Jericho peladon wei bri waman la abashong harul enti badu ap kron man habau yo sngawi pai ba bayai nang ta ula kali ke balaja kile thu yu Jisu na Nazaret udang ya nang ni diulah pertajam ko Jisu ko khonu David tu isen ayanga di kito ke bayai yang kaman kilalan dad yu dia ong ye u ban sngap jar Henry ula nang kham pertajam penban ko khonu David tu isen ayanga kum tau Jisu ula sange buat ula pha banwan ye lam yu tau ba man la sha u ban endau lawan hajan ula kli u pi kwa bangan le ayu na ka banta jong pi ula jubab ko try ai bangan la ban iman tiu Jisu la ong hu to iman ka jinge jong pi ka la pan ko ye pi ban mar kum ta ula iman wat ula bot ye u udah pendan burom yu blei bat baro ki pai ba haba kilo iya kata kile ro ya blei ke gospel jong utrai